Balay ba khambun ki Catholic ki bangat haki lingkhu pakhu haki suit lum suit wa bani ki weipan. Kadai ka jing shisha ba bun ba ki para banget Catholic jongi hakani ka ri khasi jantia ki danget hakita ki suit lum ki suit wa pat ki lingkhu ki pakhu. Yakani ngiyo ishai kedar namar bun ba ki ba wan pha duai bat pha bek suit haki padar jongi. Nadu kapor ba i padar sngi. Wat hadu mentahiru ngidang yoi ya kum kani ka jinget bit. Bun sien nga jukeli yalade. Balay ba hapadeng kiwe gizet benriu ngim ju kamu ikot ya kibriu ki bangat ksud. Handrei hapadeng jongi pat ki bun bah. Hatu kiksud ki bun tang hangni hari jongi. Nile si kiksud na kiwe ki jaka kilawan poilot syari jongi. Ban jubab ya kani ngidan kam banya thir nia bah. Ningkong ning syab ngidei ban ong babaro kibawan pha duai hakilingdo da kabanget baki ngat ksud kim long kumta hendrei dei tang ka jinget bit ipadar sngi bam kwai hadwar uble ilaju ong ba khandai point pra persen kibawan bat kum kini ki jingpang kidei tang ki ksud psychology hendrei tang 0.r% kibangat ksud shisha. Bun ba ki Catholic jongi ki badang tulat ke jinget jongki, bat kumta kadang klan ke jinget bit hapdeng jongki. Hakasngi baptisma ki pla, bakin nget bit show, hendrei bakin nget tang hau Jisu Kris kum utrai bat ublei jongki. Hendrei kata ke jing pla jinget ke jongki, kalong tang hakirim yang sentur, hakadonut. Tang syungat haki jingpang bakamper, kila nget bet balangat ksut, bat hangta ki sedang ban tieng ban siir. Kum kanuksa, haba ubriu ukiu ka jingshit, sedang ban yoi kulmar, yakani katai, lesi ki merat kensya bat kum ta ter, ki baladan lepa haka jingmut jing perkat jeng u. Kini teng-teng ki wan pau, haka kenro, haka sad, ne haki jing pos ne jeng u. Ki kristan jengi ki badang tulat ka jinget shisendan ki tarai bet balangat kesuit. Hangta ki sedang ban aidau ba uta ubriu ulalet sum nelet kwai syawa ne ulalet syaklau syabetap bat dei nakata kadau ba ulangat kesuit. Teng-teng dan pat ki ba pang yap ler lempat yaladi bat mi tertho nang ta sedang skakren bit kulmar. Ki kemi ki kepa tang shio i kum kani ka jinglong ki sedang ban nget baki dei ki ksut ki krei klem da wat benia na ki doktor baya dei bat kum kini ki jingpang. Nang ta ngi dei ban sngot ru bahabangi telot ka jinget hau trai Jisu uksut klempep uyo lat ban rung haki yeng ki sem jongi. Uksut kum baong u Petrus apostol ulong kum using kerhu ubayat sentiat saudong ban yo lat ban kenrup bat ban bam yanu bat kumta ngide ban scam ha ka jinget. Don uwe ustad theology uba batay sngotenat kumni. Habangi pang ngi keno ya uksut. Habangi rem ngi keno ya uksut. Habangi hab ha ka shitom shipa ngi keno ya uksut. Habangi duk ngi kerdu ngi keno ya uksut. Kani kanang aibor shu ya uksut halor jongi. Uksut ukmen shibun habangi penkubor ya hakani ka rukom. Laong ba shisin haka we ka por kiksut ki krei kiladan bor bha haka we ka snong. Hendrai hadin bala wanpoy ka gospel bat ki briu kila kela long kristan kiksut kila sngosi hadu kata-kata ba kila du bor. Hendrai haba kita ki briu kila sedang ban yo pang ka jinget biet barim kila wan biang bat kila sedang ban nget baki ngat ksut ngat puri bat kumta ter. Hangta kiksut kila sedang ban yakemen biang bat ki laya ong paramaki pet kini ki briu kila sedang nget biang hangi yang inelet kamtrai biang yaki. Hangta kila sedang ban wan le don bor biang hakata kasnong. Kumjuru pun ki kristan Catholic jongi ki ngat hakani kaju ka apot namar ba ka jinget kampat ngam jeliu bha haki pat kim pat priang shisha ya utrai Jisu kum ukenrat jongki.
Namar ba shisin bangila pediang ya utrai jisu kum ukenrat jongi, balai pat ngin nget bat ngin tieng ya kita kiksut kikrei. Kalong kabadon kam na kabanta ki lengdo jongi kiba ublei uai kasap banduai bat penkia ya kiba pang ban pen sngotu shy ya ki nongpang kiba wan pa duai haki bat kim day ban ai bor ya ki ksut ki krei da ki jinget bit jongi. Lada ha ki jing duai jongi ki jer ki nam ya ki ksut ki krei kata kanang pen klan shushu ya ka jinget bit bat penting shushu ya ki brio. Hendrai kidai ban persang ban wengno na ki jingmut jing perkhat jong ki nongpang ya ka jing tharai bit ban penyaso ya ki jingpang jong ki pat ki ksut ki krei. Kumba la ong haneng ki babu na kini kidai ki ksut psychological problem. Bat kumta deling ba ka jing yakin pham counseling rengkat bat ki jing duai bakila ban penkot ya ki. Kumba la batai haneng ru. Tingkat 0.r% kiba syakta shisha hakabor ubaman kum kataro ne kashwar. Kum kini kidon kam shisha ya ka jingbe ksut exorcism. Hendrikat kum kaan jong ka balang canon shi hajar shi spa hinyo puar ya ka bor ban beksut la ai tang da ubishop bat tang hakikat tu kat ningut kilengdo kiba ubishar bagi long kiba don kasap bat ka bor bala ai ublei bat kiba biang babet kum kilengdo haka liang ka jinget bat ka jing shampang bat kibala yo ka jing hikai babiang haka ni kalan. Haka ni kaliang dan kam bau bishop jong ka jalan niam unte la kam ya ka jingle pathar ya ka ni ka kam mensim. Sngosi ban ong ba haka ni ka jalan niam jongi dan bun palat kita kinong be eksud bat ka balengo kalong ba dan ka tu ka ningut kiriu pat baru kibale ya ka ni ka kam. Kani ka de ka jing pendon kam bakla ya ka kam syakri mensim haka balang.